ki khubor ka Batisi TV lawan rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ka MDC jong ka Nongsken constituency ka Congress Mary Kharpuri kala Pynkhreh banyak khonnya ka election MLA arajar arpulai kum ka kertong jong ka Seng NPP na Shela constituency haba ai jing kren ha ka jing elang ba ka NPP kala priang buram yaka lembat ki wei pat ki bawan ban penyaso ka Congress kala ong bakam deishu ka bathamai ha Shela constituency naba kala Ïakhun ha ki election bala debru but what ha ki election shiteng samoi ka bala dem ke Kongres kalapan pau ke jing ngosi namar badan ke bakin tho persya ya ka hasela constituency da ka baong bakadai kan nongwei bat kimiru ke jing keno bala da ka job na shela kan leit ra ya ka district sora sapun ursla harengkat ke jing trailang badu ba preston tensong henrai kala kentu ya ki pat ba bakim dai ban sengap ya ki bakum kita ki jing keno na baka jing temu jongka ka longbait ban syakri ya ki pat ba but what hanong sken constituency ru kala ong bakadai kan nongwei henrai ki pat ba ki ai ka jing shania haka kum ke MDC shushu kala ong ba klempep hadin baka rung haka Seng NPP kin mi bat ki jing ken tho ki ba bonjai halor ka jing pet Seng jongka nakawai ka Seng shakawai pan henrai kala ong ba kam snop her satya ya kata bat kam snop her hiru wala ka haban bujri uniform shispa sen ru tang ba yaki pat ba kanam penduna satya di klem dala pat banumai kublai kerpang hang ni pat nagalian ke jonga kerpang kamtam yaki leaders kiba napo ka Shela constituency kibawan ne ki party baper hang ni kidon naga party UDP party Congress party PDF bat kumjuru yaki leaders ki jonga kibarim tegani ke jingbon ke jongpi ni kasngi ke peni ba ke hidon ke jingshania hanga ke jinge yanga naku ai kublai kerbang syai pi wat pi wani gishnong ba per bat ki bejai ru kata-kata kani ke peni syai ba pishania yanga tie nakaliang ke jonga ko bano pi hang ni ba ke jingjoin jonga shaka party kalong shibenta hadin ke bangilaya merjimut labon bon benai bat bangayui basisha pi ki pai ba pidon ke jingshania ai kani ka party tada pimdon ke jingshania ya ka party pinung e poi ha kani ka step bat ngaru nganum la bangandon hang ne bangadiang akmat jongpi bangan join cha ka party NPP namar ka bor hi kadi ka jongpi pai ba ngai khublei ka pang badero ya kini ki leaders jong ka party bakila padiang shisha nga da ka mensiam ka bakaloi klem ke jingdon ke jongki klem padiang maki yang aru nganum la bangan yeng ha kani ka rensan ha kani ka step tengai khublei ka pang ye phi barokhon but ka jingwan ka jongpi ka pani shai ba hawar hajarar phulai ngin tre shitam borba ban nganget bahwar hajarar phulai ngin yo ka jingja ka badan burom na po Shela constituency but ngako abanong ye phi hang ne ba hoi kalindi ya kamde ka baso rekan mau pat ublei undan ringkat hibat pi bad kum mangalalong kanong mi khmat na do ar hajar khandai bad bangadon be kaminsiam ka ban shakri be yo pai ba nganget kanum don kanu kanu ka jingye ka jingdon lang ka jongpi kanai la yanga bangan la bangan shakri yo pai ba hawar hajar ar phulai napo ka Shela constituency hon kuba pitet nya klem job ya ka election hakis nem ki balale ngam deishu kata ka brio ka badang thamai po Shela constituency na rem ya ka by election compare ya kata kumbangong na don kamen shakri na ya chakmat na wan biang na banta jong phi ki pai ba kadni phidon ya se phindali phai shnong ba phine tre shitom hala ki jong kishnong ki jong kishnong la ki jong ki pai ba ka ba phine wer lang hangni phiebun ki de ki nong kit kam ki bana ki ba pher kishnong ba ngange ba phindala le chishnong phindra e ka khubor ka ba bhang ba binai men semlem ye ki pai ba but kawai nga ko abanong e phi hangni ho phiru phima di ki jinge namar man ki election national tho ki don ki jinge ka bangi hapman nalaya lenti ki jinge ki ba pher banate piru ba kham tame ka jing pen thame ba lese
kaban penbiet ya ki pai ba kadai ko makani kapor pide ban scam mi ki jimot ki jing perkhat kumbang oi pi mane kinkren harukom ndai de ma phi bante la kam mi kita ke barokhoi namar ba ka jingya linti ka jonga kumbang oi phi kam de ka basuk ndai menta ha bangadon ba ka party ka ba hetam ha ka jela bat ha ka ri ngangen ba ki pai ba kilayungi ya ka rukom trekam ka jong ka sarkar hapo ka jingalam jong ka party NPP bagi isu ki ba pher kilala lese ban poi hado upot ka ban sa sol sendon iki hoi kini ki isu ki ba dang menta kini ki isu ki ade ki long time pending issue ba ki po snap ba ki we ki sarkar ki we ki lese ki political party ki balai don benta lang rekhle padla sans nem pimot kam ka basuk ring ayui bakane ka party bat ka government hapo ka jingalam ka jong usiam badan burom ki trai sitom hadu kata wadla ki ma ki jinge nioi ba ki jing kadokti ki babon nasiwan ka jing perkhat halade namar balai kumlo ban shukadokti ki be kane ka long ka basneo namar habangi long kita ki nong mi khma deban wala ha ka jo ka platform ha ka jaka banong ban yakan tho nakapor sa kapor kani ka jing kan tho kani ka jing kran paladro ka wanra ka jing sneo namar khamtam hakma duble unum shams ngo bha ko meri ki ber khon mayangi be ya baro khala je do pai ba ten rai de ban wan kum kita ki nomi khmat ki bala I bha ki nomi khmat ki ba shampang ban wan ban ya phliu jimot ban ya perkhat na banta ka jinge jogari ba ka jai ben re hndre ngai ba lap met pan ban nakapor sa kapor pat kumno ban shi ka dokti te nakaliang ka jongaro ngako abanong ba amde ban shi ka dokti tan hndre wan ka don ka sarkar ka ban pe kinong yalam ki ba biang kinong yalam ki ba yu ijnai ban ya perkhat lem tingangai bakani ke election ha wara jara pulai ngakar parlit shisha kum ko economic mat bakam dei than bagandon ke jinge kan tho namar manga nga shishim mga tip bakani ka kam dei shisha ka kam kai kam dei ka kam ka bashishim banong le se tang na benta ka bha kam ya jongno re jongno tang na benta ka jingmen toy hendringi wan na benta jong piu pai ba ban ngas ngom komen banga nga yo ban don ha kani ka party ban ngandang la ban kham tri kham bha shu na benta ka bha ka miat ka jong piu pai ba menta ka sngi ngam pai perkhat banga ngandon ngande ka ka MDC na po dongsken ka ban hapo isa president song kumu MLA jonga menta na la ban ya tri lang ringkat ban isa na do menta ka sngi na menta ka bha ka miat ka jong ki pai ba hangni ngai phidon ka tukan ni ki bawan na po nongsken constituency phiadon kani ka paushai ka ba phiro phi benjor lang ye ka jingwan ka jonga banon join chakani ka party tena kaliang ka jongaro ngasno banong mga nget shisha bawar hajar phulai ngin ye treshitom bat kumbakila kren kini nakhmat ba ka NPP kan yo ka solid majority klempa ngin yo shisha hakani ka kanti but nganget bakintang buon kibi banang one join sa kanila party nakaliang jongaro ngay aware ki babon balang bakin one man join sa kanila party kung mga lakran nakhaman mene ngayo baki leaders sa kanila party ki long shisha kita ki leaders ki badon kata ka mensiem am ta ka mensiem ka ban chakri o pai ba andre ki don kata ka mensiem snowred kanila badon kam ba ha jinglong jingman jongi ki breu ki don kata ka mensiem snow kim jupe chilang yano ro ngai phingala experience na ngam ko ban krane ki hndre POE balai ki pat ki pra ki political parties bakam biang ha ki yeng ki sem ki jongki ki political parties ro ki longkum ki yeng ki sem lada ka yeng ka jongi ro ha ka long ka jo lada ka yeng ka bapat ka bapra la se shi yeng chi sem ni mes mo thu ka yeng ka pat ka pra kani ro ka long ka jo kani ka kam ka de ka blal bu kerpang ublai trai kan rat kabakumno bagin ay ikasensyar kadar kababhatam yaw pai ba bat kabaho singange ba katni ka party NPP ngakan mau house nem 8000 khadlai 2030 right sir 13 12 yeah only tangar mo ki MLA no sir but pinoi manta pada how this party has grown so vast that you won't believe. There is a reason behind all this. There is a reason. And the reason
Kade namar balai bakinong ya lam shisha kilong kita kinong ya lam ki bajanai amde banga shuwan kam kai le si pi berkat mentas ni ki babon mentanang ni nami ngayui bakin sakret sai senga handre ngam sngowi namar tangkawe ngila ban kaliang ki uniform shis pa sen handre ka jinglong ka jonga pade kade ka jo ka jinglong ngadon ka minsim bin shakri do pata ngakan penduna ayo pai ba banganum penduna ayo pai ba ngad shakri hok be compare yang kum ki footballers rumo ki baklan ki shakhot na ki team ki baper ki club baper handre ka jingel ya kai pat haba ki klan ki wanra ya ka nam jo ki club ro baper tikani ke ngako abanoi pi pai ba bayin James Kem pimi na kani ka jaka WhatsApp pen bien bangatip kin sawan ki jing pen thami iwe khandiat ma yo ngam yo la ngako aban kran thang ni daka baburam ngatharai kinum snow ye kini kinong yelam bangan hap pen shai na mangan num dan por bangan pen shai hakilat pathai kubor ka wei ka bas no si yang ha baka kinyo ilut banga shisha khat bet ka no way mentah apa shala konsulensi ki ong kumlo pin je de ka no way nanya thu ye pi Mr. President Tinsong ilo basaki mosa ngale ngamde ye shapo nongshken ngade ka no way he nongshken Re balai ki nongshken ki je namar ki de ki breu ki bastar balai ki nongshken ki je ye sa President Tinsong ki yui bu breu ba champang yui bu breu bala ban wan yalam ya ki pai ba ha ka jo ka lenti ka ba kumno ban wan ra e ka bha ka me ba de ka roi ka bahar ngamde ke shapo nongshken ngade ka nongwe handre ki je yang ana ro 8000 khandai nga so si bhasha constituency kin bin thame ba ki las nang ban le na ka we ka shnong shko we ka shnong ba ki ong wat je ya congress ba de ka nongwe ngamde ka nongwe uthau ble yang a kumjo malong kumapi handre dia perkhat ka jing shisha ki kur ki jat ki jonga ki bon shashela kalau ka basosi ba fikran ben ki kur ki jat ki jonga ka shashela wat kran show na do mentakas ni ngin ya da kalenti ka jing so da kalenti ka jing kmen ngin ya bila ka jong kalenti na marhaba khaddu ka de ka rai ka jong pai ba ka rai ka bahatam ka de ka rai ka jong pai ba la ro pai ba lai bit yang a shisha bangan wan gun ka nomi khmat hawar jar khala arpulai klempem kin jit ben Ande bencupan mi dah kumli kumtai ki ong kumno bala dang job ngan ra lon baro khat chapo penusla isai dan la jong ka blok ngamla bangan le kom kata ki kren ni ki ke bangam kwa bangan kren ki stang ban thami pai ba ya ka district sa da ka babon dan buram bot ngau ye manganum dan por shisha ki ong bala dang job ngan ra mangai ka district badi sa preston nganum la manga klemwan na benta ka district ka po sora ngan kren shai ngawan na bentau pai ba ngam chukran district na do nastang pite khambau pai ba ayung bisha tangani ka we what subha ya lam pai bakla ya ki pai ba hapo shala constituency ngawan tangka we ka thong ban shakri ka district ngin saya pe de se ngam tip ngam kula district ma re what chukran bakla palat ye ki brokhal namar nga ba isa preston ngim chukran e ruam chalender ring ye kran na benta ka bha kamian jong upai ba jong ka chai bin reo ba ni kran na benta ka bha kamian ba kumno ban kentio ya ka National People's Party nang ni shakman ba kan ni phidon nga kermen ba kan dang keu shusho ki ban wan ban yasnok ti ha ka ne ka party NPP na po shala constituency ba kum jo ru na ki gwe ki constituency ki ba pher tu blayon kur khu shisha ye phi baro khoi khamtam ubleun kurkhu shisha ki leaders ki jongi na kane ka party unai ka met ka bokoi ka bikhia unai ka jing start ble ki un kurkhu ye ki habaro kilia na nang ne shakhamat ngate kinbun kam unai ka bor ki ba ngange ba hakoi kasngi ba lese under dep kine ka kane kasnem bangin yo se ka khet yo taw so jong ka jing job bat ka party NPP kan sala ban senshar hawar hajar ar phulai